Kuliah yang sa shisin pat habai de bat ki exam DSC te menta ka sngi adab menta ka khandai tarik adab jong ka is khasil tang grade 4 bat jong ka LDA ini arteli adab te man kapor na kapor se kapor adab ong ba yakini ki exam DSC phinom yo message re ba ka exam kan de kata kata tarik phiaban page news be phiaban page khubor be tangam tahi phinyo ki tip te kidon ki balado exam kidon ki ba layo jitip ki le kerki ki poislam ki du bantu exam ru te nakapor se kapor ngada pentip kita te kasong hapi kata ka jingdu jak pi bat ka jing bom yo late to exam ka jing bom yo jing tip mo te sam ta biang an pentip biang habai de bat kine yo kidon ki bom pat yo jing tip hadu mentaru yo kine ki exam DSC maram ta kilami lut jan baro ki DSC exam ki ajan mi lut marwa kila pen kalai ki rule ne kumne kumtai ba within 6 month ki haban long bai kloi te kadau baro kin mi be dap kawai sawai de voice kawai te haban pen kre pa no te haban de bat jong ka Eastern West Khas Hill kemudian pemairang kane la sim kham slam mi ganeru ndere bana slam do ta tamba kala jan tap hi sinem tam mere jong ka Eastern West Khas Hill deka exam ka bade jong driver bat jong ka lower division assistant te kalami ka tarik exam jong ini lami bat ban yo download mi karo la yo ban download te tu ki apply jong ka Eastern West Khas Hill Mairang apply DSC District Selection Committee Eastern West jongka post driver bar jongka post LDA tangin artali suamo kidon marwa kidon ki bom apply kini artali lek wat lek download te phinomio are marba phi apply di ki post phi wat admit card te phinomio are tementa kan mau de tang jong driver bar jong LDA tangin artali katari exam jong driver kan nyo tarik Desember arjar saw ka tarik exam jong LDA kadai khatsau tarik Desember arjar psau te sakan mau ban download no igi admit card jong phi playo ban download kumbang apa di hne playo ban download yak admit card jong phi teda pendap ha kerteng tho tangga kerteng umnon kam jajra bat date of birth playo be umnon kamre ban pje tang kita artali playo ban download yak admit card jong phi te check chwa hin alade dan bisa la ban lek ban pha print no siapo cyber nang no jakaron jakaban print la ban lek pha print te habade ki bodon ki bakali jong ka DSC riboy jongka DSC riboy ngala check 4 yo ai 4 yo tarik mau kan menang apply thmai 4 yo tarik te phin sayo te ya te habade jongka West Khas Hill la yo e tarik ndre ban download admit card pada 4 yo te habe ya taru hadu bakan dalong ban download ya ka admit card te haban check hin la deru na poka website mac recruitment.nic.in kan don ka jaka ban download admit card laban check hinang duru da planang na pempat nang bai hinaban ya abai hadu ban ya objektif yang ba lalong ban download card te bisa la ban download da kumno ru shiteo shuag exam la de ban yo bai ban download card shiteo la ne arta yo la de ban yo bai card te bisa de ban kan mau ha dala tip ka tarik bagi exam ka de taru kata tarik te pihak ban kan mau ban download no ya kan card ka jong pi shiteo la ne arta yo shuai kata ka tarik exam DSC boy DSC Southwest Kasil Mogorwat West Kasil kiniru kidon ki padio kedatang West Kasil pada kala mi kitarik tama admit card padio pada begini te kan mau bah kita juga apply jong Eastern West jong ini artli post ka driver bat ka lower division assistant te kini ke apply ka dena du Februari arjar sau temta kata exam du Desember ka simpor du spopanai pokok doi panai ta sa lai ka bran kam download mit kat jong phi te tang ka nei ki jong tip na ka lenga jonga khulish bon